Ki kato kan netali kiri ba ki brio ki khlain bha mandi yaw sigaret bat kun thup ru ya ki kanthei ki badi lang. Kari nauru ka jingdi kalong kumne ki shanrang ki di kumba sanphuwai 0.9% ki kanthei pat ki di kumba sanphuar 0.2%. Kari kiri bati pan de ki shanrang ki di kumba 2.2% ki kanthei pat ki di kumba laibusan 0.1%. Kari tuwalu ki shanrang ki di kumba 2.2% bat ki kanthei ki di kumba laibuwai 0.1%. Kari Myanmar ki shanrang ki di kumba 9.8% bat ki kanthei ki di kumba 8.5%. Kari Chile ki kanthei ki di kumba 9.9% ki shanrang pat ki di kumba 9.8%. Kari Lebanon ki shanrang ki di kumba 9.9% ki kanthei pat de ki di kumba 9.9%. Ki Serbia pat ki don kumba 9% ki shanrang ki badi bat ki kanthei ki don kumba 9.8%. Kari Bangladesh ki nongdi ki don kumba 2.2% nakabanta ki shanrang bat khanyo 0.9% ki badi ki long ki kanthei.